Ublay balala ban plib yang such is in kalat eka bangan yo ban shime ka testimony jog email ke ban mo ba ila yo khiah ila yo kala kham khoi ka sne do jong i ban ka ba beningkong ba yo indu Niangiong bat ngang kani ka de da kamon ka jong pisia berangut ban shime ka de video khanang ba ki we kin yo ban kin yo jing ka khulang kin yo ban kam lang ya kadi ka dawai ka bangashna bat ka ban bat hangni nga ko ban kali ha kumnu kaja hakanu kurkom uni kunyang umi akasni do jongpi meningkong usumi hi habang atrikan tip ngamla chubun tip ki ong nene ka bor kasni nene ka bor ki kunyang mayu te ki ong lek marman no chano sumar te ngarong malak loy hi ban wading tip te ini pesa pa dilaya thu badan ni dai kong ibala pelai ya kane kaya nagbenta kan ka dawai te alena meisya ne seselong tengah warna wood tengah lata syai kata dawai dan lata si tangdong kata dawai si bilor pat itu ar bilor las dang ban itu las nang wang nang khoi you know yang hadu menta tela kham khoi la yan lut hi gandu hi te ha pio na pi namar hapo YouTube te kajing ai chunga ka di Niangiong te akumno pat pi don kata ka ong ba namar di Niangiong mo di Niangiong te kumno pat ka pelong pi ong be di wan simpe na kani dan tek tak jemput lala di ma ba i pi ba se tu di kya ma kyo jangai yong ba mi tan yong ngai pi lai ni Niangmong wong tu nyang mo nya tenga pa nga so ta bisin janga ten ta ko abi bangan dalam ye me mo api pe oh snem yu ba mi ni knyang de min aja unis ne arpulai ne arpsau menta de arpsau de piwan shima banai bakanum tu January dai kebut pimi unis nam umi uni kunyang jong pi de unis nam hi January hakano ko por umi kumno umi bat ka pau di ningkong de na pa pau ningkong romangan tip ki kita kila ki ong le ne ka dur ka yong bum ne tenga ong tip sa yo Niangmong ki ong em dai Niangmong pi ne dai kun yak nyang kaya nya udut se le sumar kloi na mandang ni umi ningkong na nanu ka Jaka usumi hi hang ne ke haba long atrikam nakasni do te na kanu ka benta ba na ka shen lang man oh sedang na silang man wan ha du anak mat ki kmat kisu yo idam kine ki kmat ne la shu tru luk lo yong lut ba ro khoi la ai thluk la yar ki sakibri waro la isn ai waro la shu yong la long kung dei miao phi ba yong along bikum mi katu kadur ka ba pishan ma phi di bashan ma phi tu kadur ya i te phi ba long ba phi saki phi ka ba i phi menta ya i ba de ka ba ningkong ka don ji phen em kala don ji pher shibun ne ka kerap shibun ka ba PPE aisne itu dursu ngoi te kam dei te ba pius tang ya ka umpanyang but hapur ba pita kan ka dawai ka don reaction ka don em ka jing ka pen I sign em per ba kata ne ka shulong normal baik kam da ka siap ka sni do ne ka diet ne ka don em per bata ini dawai perbata meningkong delong ka snow kumba ka diet kasat jadi suki na ta kam sat shu long ka shugem jajai tang ban lut pat ka dawai long ka perking ka sni do snow kumba kan pai no ka ngam ten menta pat khamba shu namar ba kaya le kadawai ke cenga de marba ka weng lut ki ya ki barim baro te wat ki bater khong sni do ki bastir ulong ka penja te phimde ba use tang kadawai pi use ru wat ka sabon te ka sabon ba pi use ka long kumno pi pes ngo kumno ba use ka sabon ro ga ta bi ke porta khamat ngo biang hi ga da sabon ro long kas kalong kumno marba bun ki ong ba ka sabon season batai ka sabon ka long khut be plar ka sni do ka sulong khut meeting it kalong kuma meeting it ku pinga ta long haba long la ta sa ki de wai na di na ta la site de long pi khut nya ki de wai sa ha
tak biang tu. Te pita eka ni kadawai pita man kasngi ha kanu kurkom pita eka. Ngata man kasni ta ngata ngabu ya kini ki kumpat hakini ki dur na kita ki Jaka bayong tengata sa kita ki kot bahkan nek kan pan tekan nek bayi ngata mastem ini Ngai i bau tu ka selang jong piru kala sedang ban khuit bat ngai ka phi ki pai ba pe ke video phila ban ong ba umpat da i khuit en rengan phini i ka dur sakmat ka bangan sapu vens ong kala khuit sibun bat um dei tang ke video ba in sawan in nang yai wan nei wan hadu ba phindai i janai ba ila khuit bat kan ke video ka ba pelai kalong ba kita ida kamon ka jengki khanang ba ki we du ken yo ya ka ken yo lai ke dawai amara ka jing ya thu ngai pm mai kan ka dawai ngalasna du arajar khat ar nado khat ara ngala snai ni dawai tang ba bangam padio e khumbat ublim pa pen i khumbat tat ndang la i no e kane ka kam business changa ubli ai nga khumbat di ar hajar khat prakhat khandai sha ka lockdown andala yom kane khumbat ru namar kam de ka kam basuk ban sanya ka ning ko ngadi ki plastik ki balai spa imat pi mat ki balai spa ki bilor ki balai spa nang i ka tu kamlong namar ba nga at ya ka da ko umpenyang snap kor ka khata ke snido banta umpenyang sepkor ngah belen ya karo ki wiki dawai taka daw kolong ka simpor yang bat don ki basak mat ki belajam bun bah ki belajam banga pane ka testimony be ki wir ki yo jingker ku ki yo penakam lang kem ai renga ai ngupai blei ba lemba ka jing ai testimony pa ka jung pi kalong ban ba ki wir ki yo mo ba ka desha ba ka ni ka dawai ka trekam namar ka ni ki dawai banga sna ki bom don kamba ka bom dei bom don ka chemical ne bom ad steroid marchisen ba ad steroid ka dawai kemut ka sini do ka kloi ban jam bat ban peli reda dep no tu pat lada i no kemut lanang dabul tedon ka por ka ba pi ka ni ka dawai ka don ka pur biang ne kampur em campur ka sahju mar babun dan ki bri ki bala abuse ya ka ki dawai niangmong jeng ki doktor la ki ino kapur re ka jonga la pimut ben stop no ka e be kam tu han re ka ik panga kwa kalong ba apa pidang i bidang long kum tu yaita andal ajanai namar pi ke sini do jangar menta pi kum nu kan sini do han re na do basdang ke sini do janga kam long kum ni te kan ni ka testimony ke ba nga pensyong lang ya i persaru namar de ma i bawan ba i sakhi ya ka jing i joka snido jing i barim bat ka ba menta te ka de da kamon ka jing piru ba phi sha ban palai kan ke video khnang ba ki we ken yo lang ya ka ban penang kami ne ka dawai ka de em hoi tekan palai kan ke video khnang ba ki we du ken yo lang ka jing ba ken yo penang kam nai ka de ka dawai ling ba jong phi mo tau beli nang yo ban kor kui pi bar kam jodi ki basngap ki ba pe ke ni video pala da pi don kanu ka issue ka sni do ka chung pi ba pi ru pi yo ban penan kam par ka long ka bam don side effect bam don chemical ba pila ban penan kam ya ka pila ban mat dala di ba pi pin sos ngotu ba ka ni ka dawai ka desha ka batri kam shibun nam ta ka burom juble amen ai ngo yu blai sa chi sining ba jing ni we sa i we pat i bala ai ka testimony jing ni email rengkat ba i persa i jong i ba kumnu ba ilayo Niangiong bat kumnu manta pi da jong kadur ka basakmat bat ka ba mentai ai testimony te bun sin ki doktor ki jong ba ban penjam Niangiong kamla namar ba shabaro ki jong Niangiong umla henga ai ngu pa di blai ling ba jong ka sap ka bo ai ngai ka bang yo ban sanyi ki di dawai kumbang ala de ban tu ipi sakmat ling ba jong ka we ke video jong i kong sara pakasimpor nga banya de kisnem man penjanai ka dawai namar banglas nai kini ki dawai lakumba bun posnem nadu khat ar hajar khat ar ya kani ka dawai ka banglas na hande ngam la ban penjanai ka na mar ka jingsna changai lu dia kini ki dawai ru kalong baning kong ayo shaila jong kalong banga ha ka jinglong khna janga ki por imat lang dang day class 6 ne class 7 kita hi te ha ka to por ka ba ngai i po ki social media ngai i po mo link ba TV in all ka ba pen i chpang ke ki sunscreen te nga na du dang khna ajudan be ke ni ga jingkwa ajunga kalong ba bangan shna ki dawai te ka jing kwa experiment ka janga hot hadu mentar dang don ki dawai ke banga ngata bat na ka ham yang don ki banga ngabam ka pen mensaw yang hanrai kalong ba ai go pe ble pangadon di pada kiwe pat ban detox pada kamet ke jengah bagi bahami kita na ta kita kiwe ke dawai pas ni do ko chunga namar shwa bangan pelai ke no la hade ho snu ne la ka de gas ni do ne la ka badi pot nga ngam ju pelai re kum tu lam danga try show le jong
kumbaga ong na do ara jar khat ar nga shnai ka kelas dang men shnai ka diga dawai na man adu classics ngalayo niangmong ka jing ta niangmong changa ka dina buru plus nambar bangam hadi upor ka long ka banga nga dangrit am pala ban snow thu bha shapan kini ki dawai nambar kadang classics class 7 something kumtahi ki ki kelas ki banga nga le tengata e buru plus dina kemut nga ong ba kipisia nga ipo tv ba Ishna sunscreen tengah rongan try de buru plus na bang juta buru plus te andang lata itu buru plus tengah ikin bala mi yang mongken nang tu pat ngam nang re ngala si kala purlut nang tu pangala de sim dawai ken sim dawai ni ki doktor po pibi ngam ko ban pen pau ka kerteng ke jongki na marba ngam ko ban na bandan kanono ka competition te ngala sim dawai ni ina i te ai nga melaker apa pelata melaker bahabre within within a week tang shi tayo ngala yo kasi do ba biang last time kong ka hadu babaro ki ong ani jim habri yu kani tangi ibala jam namar bale bakum i mangaru kolong betang tala shit si plus saukat ang lakila ka si do pat atau shi ipat lada la saukat ang kala klu chiba pala panang tu panang happy no ta sin in opat kala nang pur nang tu ngale shim ka so na milaker na milaker ngalata so digi malom ngalata so kidawaya pan ata kidawaya pan hatu pangang la suyam betang balik kelas ngam kwa syu na marba ula jur palat tanya mo pok si do baca ngabun sing ngala syu cover dikitu kini ta kadang ngaju ong bet ba lada pi kwa shisha ba pin yo be kesni do ka babiang sopha naya shim naya shim kini ke dawai yapan ke dawai ya ai nene ka dawai ka basa just manu lada pi kwa sha bani yo kasni do ka babiang bet bha be bawan ban pen i kanang ba pi bin yo ban tip ba kasni do ko jong pi ka de na ka daw jo ka e be mi yang mong kumbang la de ban kren ha ka video shapang jo kong sara na marba ka we ka video nga ban batai ya ka daw jo ka jing mi kini ki knyang uni nyang yong tengam la ban ong de na ka e ka daw na mardon ki banga kadi ki ong bet don na ka daw ba ki letsum don na ka daw ba ki ong ban job card don na ka daw ba kisha sngi tengam la ban ong udi na ka e ka daw te ha ka no ko kom na marba kalong very complicated very hard ban penjamin Niangiong tu Niangmong ru ulong hak tahi kerukom Niangmong uba de na ka daw jong ka pregnancy ba armet da than na mar ka de ba de ka de na ka daw ka jing sange ya ka periods ko ba 9 month ta ka daw ka tu ka snam kala shu lang bet kendai benai na kam taban khakun ta ka daw ka kasri do ka mukut ka sini do ko kimbi kin kiti Niangmong tenam ta jing gitu adalah yo klung tengah ai ke dawai di ban pengkut ya ka met ban pengkut ka snam tengah dan dawai di kumbangala haka ko video ko banganga ong ide ini udan arjat ubanganga shna bashna tang umau bat liver te ude sauce pa ubangashna tang gastric bat liver ude sauce pa ni umau bat gastric ude sauce pa Bensya ngasina de bolong dengan sutu bang yo nong palat na marki briu tang shita yo ke lalut ka dawai sis pasan po ke baju sim dawai kum tu ngas no bakam sno ya hap te nga persang no ban sai ni kini ke dawai ha kini ke dawai ke banganga nga sanyala sanyi bubun ba hawli wepan ba jale ka ju na marhani nga te ban mau ba liver ba gastric ban balance ya ka BP ban penplung inam tau collagen na ka benta ban pengkuis nam na ka benta liver na ka benta jeng kidi ka tersai ki kiti jat sipun ba ke banganga te pani tang thyroid men tang klem thep shu na mar ba urem ba palat te ban sanyi ki namsong na rehani te kabun hi bangala thep te don ki bong nam ta ka uric acid aladangan pakala ka uric acid ka te na ka daw ka ba kajing bam do palan bat kajing thia si palan bat kajing bam kini kajing bam ki balong junk food nambar ngai la jang ngam ju kham stuna bam junk food te kani kajing pang mar hoi adon kini kajing tersan kini ki jat janga te mentan ada banga di uni ngalong ngai ka balance bat kaya rapru na ka menta ban like wrinkles ya ka sito nambar collagen si ka ba pipin yo na po ki company ka ba pipin thiet ka dor chung ka deski pras pa news pa re chung au de be haju ben uni haju be ko dor chung de sans pa tang ka tu pin yo ban penan kam ba ulan de da ki benai
uni tengah ngam da shim yo nong than mar ka bai phale runga hak pha mar bang tre full time kam ju play tengam yo la de ka ban le la di don ka por ka bang le la di don ka por ka bang pha tiki dikit awai nda perlawan rat di kimuna plastik bang hap sai ki ondal perlasan ni ki tang shi q tu q rice cooker don ta ka daw ki rem henrei ka wei pa ka profit ka long ba une bha bat tang khenjat kum turu fin chudi eu kalong shwaben bamja te bandi sha te kalong kum tahi kembanga ngai lo chonga pendan kam te kembanga ong syakmat pat kada naga benta jong unyang mong ru ulalong kumnyang yang ha ju kur kom henrei kalong ka compare pat unyang mong ubayo e ka pregnancy kam da shimpora banjam lada kim pat ta dawai eru henrei lada kila ta dawai na ki doktor kala shimpor namar baka udawai chonga la ka de ha ka badi la ne de ka bata xiong no don ki bri ko yo ajim pang cancer menta phidi dawai na ki doktor on da pila di dawai na ki doktor te no tu papim snow la bandisha tapi ongen ka kambyang do jong kombat tapi le ben shim do kombat ngangan ong epi nai le kumta na makan pensniu ya kamet ko jong pi makan sa long bi na mar ha ko joko por ba pindi ba dawai doktor ba dawai kombat kan sa long bi te bha be la da fun focus be tang chi dawai doktor la focus be tang ha ka wei tha ka liang na ki kombat kum chu ru ha ka baliang ka de ka dawai ta ro kalong kumta ki bri ki bala shim dawai pateng ki bri ki bala ta dawai doktor ki la done ka steroid ha ka dawai ka jong ha ki dawai kembanga ngala de benong syakmat kumno ka sni do ka jonga kadao kalong ha ki each jonga ha ki por bahayu yang atum syaban bat mobile ta kadang ngam yo araban shani ki dur ki jonga henrei ka yang ka sem jonga ki tep ki prabar jar ki banga ki khyang jonga ro na warna ka jing ta dawai palat ka jonga kala mi sa khyang kala long allergy ka sni do ka jonga te ka ik panga experience ka ta nga kren ta kadao bun ba ki break wan shim dawai na ki ong ba kada wai ju pi kam long na maraba ta kalong sip ta kadao kala pelong yang ka bangan wa bale itu iwe pada bata kiwan shim argut perlo iwe ita msi pesnido iwe ita kasih pesnido kala pelong yang bangan research hal yang jong kata kala ba shim por yang apa endang lalap king kolong ba hakar dan kiba wan shim ka dawai kiba kim juta re kini ki dawai doktor kiba tang shim ki lawan shim no shi senta pa kila jam ba don pat ki shi senta ki sip kada kolong kala don steroid ha ko to ka dawai ka jong ki bala ta syakmat ta kada ha ba kita ka dawai ka jonga ta kada ko sip rumba kum kong sarai lo ong syakmat la data makana da kalong kum ru yai ta ben mara ka dawai ka jonga kam dan chemical em ka banga shnabe tang diki umpnian ka banga nga sayi dala de pa diki sesame seed ki banga nga ngade diki umpnian sesame seed pat ka tu kan diki umpnian wrinkles ki banga nga at ya ka te ka banga ko aban ong kalong ba unyang mong na ka bentai ki bala udon unyang mong na ka daw jongkas ngi udon yang mong na ka jing dawai ka jing ta dawai klumar ta krim klumar de i ba sni do jo gitu iwe kalong itanat kum tu tengaru la kum ya ong ken pita sni pita dawai da ka te ki ken ong ken banga ta dawai da kan ni te de na ka daw jong ka jing shim pateng jong ka jing ko aban long na kum ka sni do ko jong ki tigi shim ba shim kum tu kawan ken ka skin issue ka dan ken ki ba minyang mong namar ba ngidon la ka jong ka skin texture ka jing idon la ka jong ka skin talong ka ba beli ubu yang ni ngidon la ka jong ka skin type de ka bangim de ban ju compare la de dekat bat ki bai tapi la i bala biang ka sni do chu pi kum tu nai compare kum ju ru ngam against you makeup henre nga dong pat nai data makeup than namar kan sadon ken ka dark circle kan salong jem ka sni do te ban kuat i gitu ki bata makeup pi kwa ban renew biang no ka sni do ka chu pi da bat mai ka ka dawai ka chunga ka yara pe ka taru te don pat ki bayo nyang mong de na ka daw jong liver de na ka daw snam de na ka daw jong banga ong shikmat ka daw jong ka jing shit ka sngi ka daw jong jing ta plumar ka dawai ka daw jong gitu kini ki ba ki brew ki yo ta ka daw nga da kuntu ye pi bat nga da ong ba la da pi kwa shisha be ban yo ka si do ka ba khui subha ba wat be ba pen idla de hoi dan ki bong kong ye la ban wan te ka ban kong hi dada pi kwa ben hakaba arsin te la pi shwan shim ro kam da dai hi pi ban i pan hakawai ka sngi re ka ban kong be pi ha ban wan na mar ngam tip ka jing mi ka jong pi ki te ki jai kyang ka de na ka daw jong no ka de na ka daw jong ka ngam ban ong bat kum ju ru ke am de e tang nam ta jong yang mong dan ki ba ke la da ai test mi nam ta jong ki kyang ngar ko la jong ka de ka wei ka test mi ba pi i ki ni ki ai kadang sa kini ki sok liang namar ba hak di por ka bangal akhe ba pala kala long ei mo kan di snedo ka jonga kala long tliu henring ai mo iblay pat ba gidon tang sikani sopo kum da pau than mo kam da pau re ki snedo ka jonga pa te ka ikapa ngako aban ong epi la da pi kwa sha ban yo ba ka ban jem subhawan da di te kan di ka sabon kadi di ka sabon selek li kumbangang ong kam de tangga jongka
jong gadur kumba sha pilai I ke video ko chunga ski ara Jaka prai kada ba ka penslim yang kalong bun ki bri kala yok ya handai kila yok mi usnyu kila best usnyu jong ki ngapan testimony ke mai badan ki bri ki bong ko ngasung thai banta da ko umpenyang te kaplong yang abangan shna kanya kani handai ukumbat jong ko umpenyang ba ukumbat jong ka sabon kaya pher namar jong ka sabon nga hapai de ba khamjam namar ba kan long raf takada unis nyu ubanga banga pi kumni wedi be banga use da sabon pun pa ki break ran shimi sabon tengah pan testimony ki ong ngol ran kong ngamla ban ai te kamla le de mar ngamla ban force nu nu ban ai ka testimony te kumjuru na kam tan penong kami kani ko umpunya kli ba penong kami kani ka dawai kani ba menta kadi ka Andrews pa namar ka khamret kani namar ka to ba shi hajar ka khambun ki bana juwai ki bon shim ki shim de ba shi hajar namar ki ong ba ka ba ka khambun ba ka khamne banai ka diet jong ka mensha tang sitio kala kut ya ka diet jong ka kala du no hadin ngayat kalau kut shi banai hang tu ayat kalau kut ar banai lai banai pat menta kani ka expired jong ka dia ha ki san banai te ke pangako ban ong kalong ba lada pi kwa ban penon kami ki dawai bat kum ju ki testimony pin sa in nang ni shkmat ka banganai pala ka testimony ki chungai ki bakila ai ka testimony ki chongki nai ta kur mar cream bat balada pi kwa ban yok khia ba bun bhag bla yok khia ru ka ba banga khang ka bam ka di ru kimla te ka taru longkam so men toy te lada pi kwa ban yok khia janai ka bha be pi ba pin I ke ba ki tu ki nong ai dawai ki suggest pi ban le haka jing shisha lada ngam bakla namar bangad ka hapon bangadang lay school kolong lada ngade ka nakaying ka babian ka babit ti mangala hi na haka science department kolong ba kapor ka bangadang lay school kolong ba ka subject ka bahe do ka jonga hapon bangayo yo result kolong bahe ba na ka science te Henry haka jing dukno mshimla yo ka jing long kun swet mshimla yo ban pelai long bangan late ka sand stream hendenga aingu pe ble I ka dono changa banga kwa be na do dangret ban shina dawai paling ba ka jing jai lo jong ba plong yang apat banga ni shong duai ba ka ni ka jing shong duai ka changa kolong bala bun sinem ka banga ya mak ma ble na mar ngasule ran yang banga dang na latap Niangiong ki bri ke long bala long kumla don brio mar latap de ke ka ni ka baro ka dur ka changa baro hendrai de na ka jing sha ba ka jing shong duai ka changa ka ba ble pe I ki khambat ka ba pelong ru nga ba ka simpor nga ban sign namar kanu ru kam jula ba season shna la long janai namar la dala long janai season shna kalawan copyright tengam de ba copy na ki YouTube na ngam de ba copy nanu ru kini ki jing shna ka changa ka yang kasem jonga ada pin kali ka yang kasem jonga ki parambarjan ki bala penon kam shakmat ka bangadang shna de ki ba bangan eksperimen haki parlok ki chunga ki paramajan chunga ki la bani tu pi bangala shna ki da wal asbon stem kala shim pore ngaban penjana pa ka stem pa yang apa rupan pala ki video kolong bai ni ka ya ka mobile chunga la satu no pala sha reset lut pala dulut baro ki jing ki testimony ki ba ngala deban yo ban lum ha te don ki break bala jam kim yo shi ban wan shim ya kanika ya ka dawai na mar anda kini ki dawai chunga anda la jam ki la jam do ben te don pat ki ba ki habor ti por baja mobile chunga don ko bi kong sarapan namar be ila jor palan ti ai continue telling ba chung I te ha panga kali I dang don em ka dor ti ong dang don tangai wo ublei leng ba ka jing don ka dor ka chung I bat ku juri crispina I de pa first to wan shim Niangiong namar ka chung shna ka chunga ka de first de crispina ba pin shailin tabi insai ka tesmi ni ba usnyo ba ki dor ka chung I ka tesmi bat leng bai khon chung I te tangka ni hi ka banga kwa te ngan supply hakikat tu kan ni ki Jaka handai ondang ada pai training ye ki te ki dawai ke ba phi kwa hi ban jam ki direct bet nanga te kala bat ba phi ha ban call shwa na mara pin call shwa ngam yo na mar bangam de bashna bunya ka mar ka de batri full time ha ka kam ko jong blai te phi ban call shwa kana bangan yo ban batai phi ha ka nuga Jaka bat kasingi ayu phi la bawan shim na mar bam de banga free be man kasingi tatang ka de ko blai shibul bat ai ngu yu blai ni ba kini ki bala long lak loi ban ai ka testimony klang ba phi sia mafiru ki ba don ni skin issue limba jong ka dangrit irtaru la ilong temben na ka benta jong kini se ki ba don hoi don ki ba ong yang shapang u ethla ya kata te
ngangan ong syuta mo namar kini ka kapat jengah ni dan bun tapasin ba hani dan udang dan tapasin hani henry mentam dan show kini kita long stang uni tem dan show kidan katukan ni uni upau ba uni hani kidan katukan ni upau henry shuba yong shu konvensyon namar ba ngalala ban pencanai kini ko umpinang nagawe ka sngi sha ka sngi pat kini kita wai ka bang apply atan kini pangasna mentai kini ka vitamin C serum ka ba syaba pinta cream pinta kini ka umpinang ka bang ngasna ka David zero chemical ka de herbal bed te bat kiwe kiba ngasna ka bang ngasna pe pin sai I anda pilawan ba kum juru tu isla ko be kong sarai la ban ates mi syakman haka jaka urus wata ngawara do uni uslapat ba uni uslapat uweng no yo uni ngaweng no urus wata da ka ba shet unus da ka ba shet unus la batakmat ane pilaban sumru da kini kisla ka ba ngayo na gi cloud kini kisla pangasain dawai namar ba kini kisla kidi tang nakabanta batakmat te kini kisla kabanga ngayo namar ba ki ngayo anak cloud ba kimlong ban kadai betanam tajong ban batakmat ban sum te pila aru ban pedan kam de kini kisla nakamta kitu badan kinyang ru pin sai ishakmat kindan ki ba ai test ni bat bun ki ba ki kwa ban ai test ni hande ka jeng le rai ka jeng ki kemtre te ki la susha no pat ban pedan kam nga ya ka dur ko jeng ki pat ling ba ki dur ke ba ngala post ka kabangan post ringkat bat ki ni sia ni befin sai I ba kasi do jeng ki kala long khoi ba janai pat dan ru ki banang ya chka jeng janai te na ka benta akam dan chemical ka de ka 100% herbal pat na ka benta ru ki bom dan niangmong pi kwa ban kan long plung be kasni do ko jeng pi kan like no nam ta ki niangmong kala long protect lupa pila banta ka na dawai na marang iya kan ka dawai ka banga ngasna wat ki kan arut pila banta te kam dan effect rum te henry ngangam penbore ala ka jong ka jingyashna te ngam penbore pi ta dawai ni ki doktor ayun ne dok nangane nanu retang kawe ngaku aban ong lada don issue rum so pawan be ban pen I but kini se ki belata dawai kala simpore pi namar ban hawen syai kani ki steroid but kiwe te ka don ula ka jong ka issue jong ka snido kala ban dina kamet kala ban dina kasngi kala ban dina te kata ka syong pi ban pen yai ne ba be pen yai syaslem bat namar ba onda la jam ola jam jana tangkan ni ku deshbun ubele ke chung sun yo ban ko kui pi bat tulong ro jikar kushi ko ba pat ti ba Jesus Christ mi long try amen